Trap Youth Council West Khasi Hills District menta kasngi ka khat khandai tarik jeliau kalalej ai jing tho bade kandu ya Senior Superintendent of Post Office Shillong Meghalaya ban persya ya kajing wan tre na samshiti da kita ki gramin dak sevak ki badon kumbah handrungut ki barjala hapo West Khasi Hills District kata hagishnong berki jaido mauli nong tenyau nong kasen bat syarkan kaseng kalapan pau bakam sngotanat ya gani kajing yokam da ki barjala hapo kishnong ki thau West Khasi Hills District bat kalapan remjur ya kasorkar kami kabaklem ailat ya ki khun samla trajala bakin yo alat lem hakum kini ki kam kaseng kama hamjur ya ki barjala bakim de ban khenchngan batang namar bakilaya ban yo ya ki NOC na kishnong kilala ban wan tre bat rung hapo kishnong haka district handai kaseng kanam ailat satya ban wan tre hapo ka district bat kadawaru ya kitu kishnong kibala ai NOC baki de ban weng no mardor haga jingya kendo bat utai uhe officer ka post office Hashilong kaseng kalapan pau da kabashai bakan yeng haga nongrim ban ailat bakin wan tre bat utai officer ubala kularu ba unpha yakani gajing dawa jong kaseng hakibor bahalor HYC West Khasi Hills District minta ka jamlit ka khatnai tarik jong Jun araja apply ke nagliang jong ka HYC West Khasi Hills District wan hangni ha apo post office headquarter ni Shillong ban ya kendu yung Superintendent of Post Office hagabede bat ka jing yolat jong ki banabar ban wan tre hapo jong kadong kathan jong West Khasi District ya kabalatip kata kapus ka baki yolat da ki beri ka banabar kadai ka gramin dak seva ya kaba kadai kapus ka ba shule online ka ba kini ki beri ki banabar ki tap online bat ki yo ban tre ha ki benta jong ka jela mekdia bat kunju hapo ka district jongi te kadai ka pus haga bade ba kumno ban sam shichi sheki shnong ki thau te nakliang jongi kum kaseng ni sokhya namar ba ha kini ki benai ki don katu katni ki banabar ki yo ban wan tre hapo jong kadong ka thain ke jongi ya ka ban sam shichi te kani ka kam mas ko ba kum ki parado prasnam ke jongi ki dangla ban tre ten rei ka jing yo lat jong ki dia ban wan tre ke di na ka tau jong ki katu ke di ki shnong ki yo ban ai NOC ya ki di ki banabar ani ke bang yong ki ba ki khlajai no te kani ki jing ai NOC jong ki shnong ka penlong ye kini bakin yo ban tre ko kadong ka thai ki jongi te hakini ki banai kila don ki banabar ki boyo ban tre haki benta jongi ban sam city kata kadai ko berki jaido nong khasen nong sherkon mauli bat nong teniam kini ki snong ya ka ba kini ki banabar yo ban tre bat yo ban sam ki city te ka jingwan jongi ka seng ban ye kendu yo undi Superintendent of Post Office kalong ba ngi kwa ban terminate no ikini ki breu bakin tre ya kadai ka kam namar kadai ka kam ya ki breu ki jongi kila ban tre te ha ka jingi kren jongi bat lu ula pensyai ba kadai ka kila kalong ba kadai ban penbor ki dong shnong lani kirang ba shnong ba kim dei ban ai NOC lada kinong shnong lani kirang ba shnong kinam ai NOC kini ki banabar kinamla ban tre hapo ha ka bedei ba kani nak liang jongi nila ongru ba intermediate no ikini ki bala yo tre ke nak liang jongi ong bisa le bat ni kerpat lu iki shnong ban ki pha sichi cheki de ki bor ba halot ban weng no ye ki de ki breu ki ba di nabat jong ka jala jongi te hagaju bapor nakliang jongi kum kaseng HYC West Khasi Hills District ni kentu ya kiramba snong iki sekretari snong jong gadong kathan ke jongi ban nang ni sakmat phimdei ban ai NOC hagabede bakati kapus aba kini ki ba nabar ki yo ban tre kumjuru ike ni kentu ya ki ramba snong juga beri nyau trap ba kimdei ban ai NOC hagabede bakati namar ni sokhya lada kidi kinang kiyo ban tre po ka jala ka jongi lade po ka dong than jongi kamot kinang roi kan kta i ka jala ka jongi khamtam ye ki samla jong ka dong than ka jongi ba ye ka jala hi ka wi bat ha ka bidi ba kane na kalyang jongi kum ka seng isanang budin bat ngikwa ba
Hidup kini ki baterai hapo jong dong ka than jongi hapo ka ri ba jai ba jongi kidai ban de do men da ki do kisnam ki jongi ta kidai